Kani kedai ke Batisi TV, bat pidang pet ya ke kubur baman kasni, belawan rashapi da ke rupa, ringkat bat ke Orange Nissan, lom sokpo near Fire Brigade Ground, Shillong. New Nissan Kicks. Bookings open now. Kakhasi Students Union jongka Bangalore unit henne singi kar proprietorek ubnai no pra arjar khatpra kalapun kuburam ya ki arphongut ki samla puli ki bala pendap ya ki jing puli ha ki college beper ha ganong ba Bangalore jongka jela Karnataka. Yakini ki arphongut ki samla la pun kuburam dau samla Daniel Kriem upalong President Barim Kakhasi Students Union Central Body ubalalong kongsan hagani gasngi haringkat kejingi don lang jong samla Augusta Jerwa ubalong General Secretary Barim jong Kakhasi Students Union Central Body ubalalong usumbut kongsan usamla rempang nong sit unong yalam ka KSU Bangalore unit bat kiwe la sakilang hagani kejing pun kuburam yakini samla puli hagani kejing yalang kapalalong ha multi-purpose hall ha nehu daki kimi ki pa jong ki samla puli bat kinong yalam ka KSU Central Body kejing don jong ki samla shabar la kadai hagano gono benta jong kari India kalong kejing kurku om tangi ka seng andre ke cak benri prakowai ngayo iba ni judan ke group jong KSU haba borok kita kacau KSU kita dah ada grup bang kajingnya pak message nak kapor lah kadai admission hakim ni college budan habar jong kejela kejungi lah kadai hajing don kinong pang kibasam sitom haka jirap baki kuat banyo lah kadai haka senam lah kadai haka pisah pilai lah kadai no kebentar haka cakasak lagi paipat Sekimi pa ki badangwan nakajala ko jungi bagi let chakawe ke jala barki shamjinge hakabakin poisa ki chaka pulie ki baki tmu ngayo iba kadon ke jige trelang lagi samla ki ban sabar but bonsin I mesti mingi shika daya mangini igri ki samla wala ki don habar Lada ki don hakajing puli ki jongki ki pelai ipor jongki bakodor jongki daga jing puli jongki ban no senyang ban yarap ya ki para kasi ki jongi ki ba poi sakini ki bendo ki benta jongkari India but hakari ka khilman yo iru ya kata ka jingi teli haki samla kasi akan mau bangadan hapo deredun idoni para jong presiden jong KSU mementa bilang pojik puli hak agriculture bilang ni polis Deradun idang kena idang septi nrehadin ba ngalet mangaban penkut ya kata ka fresh meat jongki ngai kata ka jing pu sama ke jongi ka jing singan jong ki freshers ki ba wan sakata ka jaka namar ba kini ki barem kita longkong ki men ki jongki ki ban yalam ki ban sumari ki ban gai ki hakno no jing ya ka ba kidon ki along pen ban kun ki mi ki pa para abang kali ni tai para jong presiden jong KSU kumno bisngo yong asngan skadai ya namar ba kidon ki men kat ne mat nadangi don kam eru ye shupta ni shukli ki ba kla arab ni ka jing smu ki jongi ban form ki unit sabar kalong ka hado kata namar ka jinglot nakaliya ka seng kamde ka bakai ni hapen penbiang ki babuan ki jing penbiang ki program ki jongki hendai habang ui ba kadon ka jing saiso habang samla ki jongi ki telilang ki don lang haka shitom ka shipa Nismo ba kalong ka jingjob ba itai jing ai jungi wana ilong ibaret ngit scam maka wana ka jing tali shabar tiga ngit scam ba KSU Bangalore unit hapo ka jing trekam ka ba shirham jong samlaram phang ba jing khat jong KSU hapo Bangalore kinang yai trei stom nang penmi ki samla ki ban wan ba ni slok ti lang ba KSU namar ba kumbangi kren yong kilong yalam ki berem hot ni le kilong yalam ki berem
ngila kat bala ngila di bor berit jungi nama ngila don long ying long sam la jong ni hab ban kit ban ba sa ketika wei pat ka benta jo jing im ke jungi henry so shngai ada ki samla ki ba shong ahmad jonga samla rampang ki don pat ban yalam ki samla ki jungi ki bran chabar bat hang ne ka ri ki jungi kalau ke jing shngai sikade yangi wat langin ngimdan so ki isu henry abang i ki isu shngai ba ngets kem ki isu kan yegra song nam ta ka ri ba ka chak ri bro ko wei